Kiramha kide kibreu ya kibalapun lakahi da kikentai breu. Henry ya kibalah yar sembai na kikon cendrang ublei. Namar kata kerenyang renyot jongki kapalat liam ya ke jongki weipat ki para breu. Hakan ni ka video nyos ngau syapang uramha ubala im layat mensyua hari lum kasih jongi. Baru syapang ki arngut ki para jong u ya ki babun napdeng jongi yole se ngimpat jutip. Henry leng bagan ni kajing tu kana pensatip syapang jongki. Haki por menhendai le tu kana pateng la pateng. Bakadon kawai kebreu ke bakerteng ke bethu. Batkan ni keladon laingut ki kun. Uramha ubenang berwen. Uramha ulalong ubasmat ubasting. Ubaklan. Bat karniang renyot jong u kelalong kebapalat liam napdeng kibreu baro. Kumta ulas ngau sarong ker'ej namar karniang bat kecing kelan jong u. Ubenang upara jong u. Ulalong ubajai tu tam napdeng kita kisi para. Bat bunsin kekmi jong u kelaju bitar ya u namar kajing jaitu jong u. Uwen pat upara bakadu. Namar ulong kun kadu. Kumta kekmi kalakam ij kerpang ya u. Bat ulong ubanang pa ban kensyau kendiap ya kaspa kaputit. Bat kijing don jing baro. Enda kini baro laingut kila he kila san. Kila kelalong kiradba kiba klan. Bat kiba paunam. Hadin kajing yap no jung ukpa jong ki. Ubenang beruwen kila pet no syakitan riwar. Kadba uram hapat ula samarway hari kasih. Ha kawai kapor uram ha ula poyat kaya kawarilang. Barba upet ya kata kajing lait lu jong kawarilang. Ula ngau syrai hadu kata-kata banyu i bakatuj lait luj. Hakitan ranikor klem daya kendo ya kawa ungi. Hangta ula perkat kumno bun penono ya ka rengkat hakawa ungi. Ula yang nakata kabjaka kebausyong perkat berula let syakitan saw semper. Baraba ula yu iya uwei na kita kilum he. Ula kit ya u. Uda temu bun set ya kata kawari lang da uta ulum. Kenang ba kanyo bantuit lang siya kawa ungi. Laong ba ula syemi ustar jong u. Bat ula kit ya uta ulum ba hakamet jong u. Henry enda ula poy kitan meriam. Ustar jong ulat kudno kensan. Baraba umyo syu ban peteng ya u. Bat umyo syu da uwe ustar ban biang ban kit ya uta ulum. Ula syu no hangta klem da yo ban lecet syu ya kata kawa. Kumta kawari lang kalayay sa kumba kajulong nadu kita kipor hadu kini kisngi. Bat ya uta ulum ba ya uba uram ha ula penha pajan meriam kisah kot kerteng ulum kelai long sengon. Ha kata kapor loong baladon kawai karakot bambreu. Bat baro kibreu kila syepting ya ka shikadaya. Uram ha kawai kasngi ula ya kendu ya ka markmat. Kumta kani karakot kalayale ban penyap ya u bat ban bamdo ya u. Kumta kajing yale kalalong kawa syirkai. Henry habalas lam kata kajing yale jongki. Uram ha namar bulong baklan. Pat mandu bor Karakot pat habakam sengola yale syu. Kala sengau tuhu bakam la ban job ya u. Kala pet yang merembran. Henry uram ha aili yaka bakan pet no da kabasuk. Kumta ulay yay betong yaka nadin. Bat nda kala poy haway ulum persyai ulum raitong. Kala bat ksang hangta bat gamla syu ban mare. Bat day hangta uram ha ulalap yaka. Bat uladung yap yaka shisendon da kawajong u. Bat kala yap hangta. Bat kala kelamau shisendon. Bat ya uta umau hadu kini kisngi. Kisah kot umau siar kot. Uram ha man maule cerum syaneng syayaw syahat ujukit. Laka khodung jong u hakamet. Loong ba shisin ula syak khot sngob ha hakawai gajing kawai syong kurim. Kini kibreu kila kre kabam kasa kaba kerpang yuni uram ha. Henry namar uram ha ulong ubak ham jelang wud. Artat dap ya kata kaba kila kre kerpang na umta jong u. Kumta ula ki bitar shla. Bat ula tau jingkul mar ha kata kajing kawai.
kumta kita kitrai gila ngausi shi kadaya ke jing le jong u. Henry don pat ki balai isi yap ye u. Kumta kila kro bat penjam ye u da kabaong bakin ya syat no da kawai tang na kumta jong u. Di kumta haba ula jam na kata ke jing bitar jong u. Ula kongu ye ki. Kita ki breu namar bakilas ngausalia ya ke jing don jong u. Kumta kila shim da ki bilor pat. Bat kila ya syat rengkat. Bat kata ke jado. Bat kila ai uram ha. Kumta ula bam ya ka. Baraba ula ngau kedang. Ula shim ya laka kho. Bat ula mino peran nang ta. Lenter lenti haba kita ki bilor kila thar bat ot ya ka nirba jong u. Uram ha ula ngau su bat thar ka kbo jong u. Baraba ula poi sya ka wei ka shnong ya ka bala khot tang karang. Ula ngau bu umla syu. Ban sya ya kata ka jing su jing thar. Kumta ula pensyong ya ka kho bat ula di na kata ka wa ka badan hajan. Henry kita ki bilor pat kila nang ot ya ka nirba jong u. Kat hadu bu umla syu ban kerda. Bat hak bak hadu ula syu yap no jai hang tahi. Bat kata ka kho jong u kalaya sa hadu kini kisngi. Bat kisah khot ka kho ram ha. Ka kling gateng ap kalawan ban pu. Bat bam do ya ka met jong u. Bat kilaya rong no de. Keleng yi kishing kishru jong u. Kumta kisah sapriang keleng kari. Bat katukat ne kishing jong u. Kila kela mau ram song no. Hoit ke jing em bat ki kambak rau jong u ram ha ki kut no tangkat ne. Henry kumbang lo ya pinadu menebu ram ha udan arngut ki para jong u. U benang bat uwen. Namar kata tungin ya ngapi ka khana jong ini ki arngut ki para uram ha. Kumnu ki long ki man. Bat ka ka kam ka bakile. Bat ki tray. Henry ladakan ni ka de ka sin ka baning kong ba pisngaw siya pang jong ki. Syupan tip lang ba ka comments box. Lada pidon ki way pat ki jing ay jing mut sngaw ba ban ya thun lang ba ka comments box. Wat kelet ban like ya ka ni ka video. Ngin kiteng pat ya ka jing khana. Ubenang beruwen kidi ki para jung uram ha ki khon ka pathu. Ki nilai ngut ki long ki ratba ki baklan bat ya ka nambar ke jing klan jong ki om don manu bala banya persyang. Kini arngut ki para uram ha ki long ki bayak herb ha ka jing long jong ki. Henry ka jingi i jong ki ka long ka bapalat liam. Ubenang ulong ubajay tu hadu kata-kata baru julap mit tangkat hiat hai haying man lakas ni. Bat ki ongru ba ulap mit tang kabuat katalang. Wen pat ulong ubanang bha ban kunai ban kendiap ya kaspa ka hajar kaksiar kaksa bat ya kimar ki mata jong u jong ka ying ka semru de. Kumta ka kmi ka syane telim lon ha u ya kaspa bat ya ka jing don jing em jong ka baro. Ha ka wei ka por balap yang bha ka maryang ban rep. Ka kmi namar ba ka long ka breu ka basngotanat bha ban rep ban riang. Namar kata kala itanat shibun ya kawai kemadan kebahadan hajan kawa bukra. Di kala ong yu benang buun lej prat syirti ya kata kajaka madan. Kenang bakan yoban thung jing thung kan baki wei kimpat syuaban kam ya ka. Upat ba usngosalya bakala ong shiong man kasngi ulo ong ya ka ba unsa lej. Henry kata kasngi ba un lej rey kam jumi. Kumta kakmi kala bitari u man kapor. Namar kapor kala jan sabandir. Baru kibriu kila nang wan bat kam kita kijaka. Kumta haba ulas ngoptai ula me dang step hakawi gasngi wat ula lech siya kata kalengka. Uda putlut par bading bat sikat badon hakata kajaka bat ula bret yaki siya ka Batang syudab nang ta ula lech peran syahat ula tid jing tid shibun kitiar jing don kam jong u. Henry haba kita ki mahajan kilapan pisana ula sepen ban hang ta da uluai ya uba ula kit lepah ka kho jong u. Kumta lakul marlut ke yau ka hat paro ka wei. Ban nadu kata ka por kim junut syu ban pan pisana haba wan ban tejing tet. Kakmi haba kalayos ngaw ba benang ula lej ban prat ya ka lengkha. Kala ngaw kumen hadu kata-kata. Henry haba kalawan siya kata ka lengkha. Kala yam berkala linyar ngaw si namar ba kata ka jaka. Kala satang kimau siang sudah, bat kata kekendaw kala kuidlut par, namar bu benang, ulawan ban put. Dusmon, yakiding kisi, kat kabadon hakata kajaka. Kumta nadu kata kapor kisah khot kerteng ya kata kajaka, kalengka, u benang.
Hakaway kasngi ubenang ula perkat bun penyaso no tangkaway kawa na deusaw hadu hat mau tap bun yo ban penlong no tangkaway ka hat. Kumta ulas dang ban kit yaki mau bahe bun yo ban pendep ya kata kejing temu jong u. Henry kumbala tho ka terut ka smer. Laong bakat ba udang kit ya uwe ni ki monong rem ubahe bha. Syukendit kensan ustar jong u ulat gut tiaw bad uta umau ula hap bad yo ban yo u nadus kep syarum. Kita kibaya trelang barok kila persyang ban keliu tau mau henrei kim la satia wat tang ban penke yehu. Wat la kataru benang ut lemne yam wat tang shisien ro. Hadin kata habakim la le esyu u benang ula pakot ya kakmi jong u bakan wan aija kadu. Pada baka kakmi jong u kalawan kala aija kadu yehu. Kumta u benang ula shim ya kawat dari wat ula bamlang rengkat bat kata kaja. Tienda shipang por ula yapsuk jai. Wen ubalong upara hadu haba ula yos ngau ya kata kubor long ba ula ngau sik tanghe hadu kata udah sle ya la dia da utpei bot ula syajen it bun sngi kat hadu unda kempang bat yap hab deng kata kejing tang sim jong u. Henry wen shua bu nyap ula lum lang ya parok kaksiar kaksa bat kijing don jing em jong u ya kiba ula lum hakis ngi jong u bat ula shnade ka wei ka senduk mau ke bahe bat ula tep ya ki hapo jong kata ka senduk udah tauru de ya ka jing tap ya kata ka senduk bat ula tap klub ya ka Henry loong ba shua ba untap ya kata ka senduk wen ula duai hakablay bat ula tanding da ka jing smai bat ka jing tim balada don manu ki banut ban wan tamti tamjat syait halai kata ka senduk jong u kin jan karta bat kin yap kumta kan ka senduk kala yesa hadu kini kisni bat ki jukhot ya kan ka senduk wen kajing itu kana syapang kini ki laingut shipara kaya im badai sa haki kun kasih hara hadu kini kisni ki bamenta bat ki dakisyen ki don hakeleng ki jaka jongkeri kasi kumjuru de lalap hang ne hang tai ya ki den jat jongki halot ki mau ki badang ye sadak hadu kini gisni kumto ka jinga tu kana syapang uram ha bat ki para jong u kala poisya ka bakut paralok iwe i like jongpi ikit jing mut shibun yangi namar kata snobha ban like ya kani ka video bat share de ki paralok ki jongpi lada pi kwa bapin ya tu lem syapang kani ka jinga tu kana haki kublai syah jarmo